Akashvani Shillong ka khubor ban puli phi di meri nong kanti walang kini kilong ki mat ki bakong san jong ka khubor man tak stem yad bi ka jing thap vote man jet nong mi khmat thamai sha ka ying dor bar thaw an lok sabha ha ka thop ka basan ka jing man jing nong thap vote min nin ka sngi ha ba khen ki dum lang ka long san phu nyu na ka shispa Lapun scam ni ka officer rangba jong ka Indian Police Service IPS kong ida shisha nongrang hinin ka sngi kum ka DGP bathamai jong ka Meghalaya IG hi kai pintibet ka kanhon sipai India ya ka kanhon ha Arunachal Pradesh ban sotho ya ki dingpengkyang bar kumnu ban job yaki bo manongrim ban pli ya ka lat elekai indoor cricket ha ka shnong lom dat khla Haribhoi district ki khubor ki apnia ka jingthap vote ha ka thok ka basan banjir ki nong mi khmat ki bathamai ha ka yeng darba thaw an lok sabha ka la long ka bayat be ya ranti min ning ga sngi klim ga no ga jingsha panthun ka jingwan ju ki nong thap vote ha ka thop ka basan ha pa khen ki lum lang ka long kumba san phu nyu na ka shispa sabu khandai tli ki parliamentary constituency ki ba phriang han ru tli ki jilla but artli ki union territory kla thap vote ha ka thop ka basan Khasi ki constituency ki deha Uttar Pradesh, Khalaitli ha Maharashtra, Nyautli ha West Bengal, Marsantli ha Odisha but Bihar, Laitli ha Jharkhand but Markawai ka constituency ha Union Territory Jammu Kashmir but Ladakh. Ha Odisha ka jing thap vote kala longru na ka banta ka thup ka ba ar ban jet nomik ma thamai sha ka ying nor bar thaw an jong ka jilla Odisha na Laipusantli ki assembly constituency. Kajira election na kabanta kajing thap vote ka barang sa hartli ki thop ban jet economy khmat ki bathmai ha ka yindor bar thaw an lok sabha kala nang thanem shushu manta kinong ilam nang ba jing ki seng sang per thai ba pher ki let yelap election na ka wei ki jala shika wei pat klem shong thai khnang ban ai jing ka shan ka bapura yala ki jong ki kertong Menteri rang ba do karin Narendra Modi ubadairu unong ilam rang ba jong ka seng BJP ulay lap election ha bond li ki chaka ha Odisha but West Bengal min ning sngi ha Odisha Modi ula ai jingkran pat ba ha dhen kanal bat katak ha ka jingkran jung ha katak ula ong ba ka katak kadai ka wei na ki sorba bala rim tam e bat ka badang ne hadu kini ki sngi kariru ka jaka ka bakong san ka bapenbiang ya ka jingnang jingstan Menteri rang bado Narendra Modi ulalam khamatru ya ka jingilap election dak ba pani ka jingklan jo ka seng ha puri min nin ka stem lapin scam ya ka officer rang ba jong ka Indian Police Service IPS kong ida shisha nongrang min nin ka sngi kum ka Director General bathama jong ki pulit ka Meghalaya ka jing yo jong ka kong ida shisha nongrang ya ka tik ka dan kalong ka ban sa kan mau ha ka history namar ba ka de ka kan thai ka baning kong e ban long ka nong ilam ba khli do jong ka tanat pulit ha Meghalaya ka kong ida shisha nongrang ka de ka officer IPS jong ka thop ka khandai spa khandai pu ar kham hashwa kala sakhi kala shakri kum ka Director General jong ka Civil Defense but Home Guard ha Meghalaya kan mi bujili mentai Dr. LR Bishnoi ubala shong thai kum DGP nadu min ka sngi ka kong longrang kala shakri teng kum ka acting DGP lani ka DGP ka bashipor hashwa ban thong ye Dr. LR Bishnoi ha ka te ka dan ka por shakri jong ka DGP ka bathamai kan nong arsnem ka tanado arputre ujemmang 8000 arpusaw hado ka khatkhandai tare ujemmang 8000 arpun rio Kakanhun sipai India kala penong ya ka program ka bakarpang shitayo ban aji kai pintipet iki sipai jongka ha ka jala Arunachal Pradesh ya ka tege jing kai la penong khnang ba ki sipai kin sotho iki jing e badwan wat iki lat kilinti kumlowan penwiang ya ki jing dawa ka khubor bala ai ka dik sipai India ka pentip batang maria poi ha Dinjan military station ka badan ha Dibrugarh district jongka Assam ha ka khat atri ujemmang ka tege kanhun sipai bakarpang kala let bet sha Anjao district jongka jilla Arunachal Pradesh ka badan ha line of actual control LAC ki sipai ki let banjurip benya e ka longkaman jongka jaka hangte ba ki jing e ki badan hakman Da ka jing thu ban yo kan tiu ya ki riu dan sub elekai cricket ha ke jila Meghalaya ka Meghalaya Cricket Association da ka jing Trilang Bakari Bhoi District Cricket Association kila bo yung maunong rim ban yo play ka lat elekai indoor cricket ha madan kurkalang ha ka shnong lum dat khla ka bahap ha po Ribhoi District
Kamhashwala pleda u Jai Shah, Secretary Jong ka Board of Cricket Control in India BCCI balapan board da ka MCA min kasi haga jingdon nang jong ba AL hek ubari menteri sarkar ba nong ai jingmot jong ka dorbar shnong lomdat khla uba gideon khar ko ngor secretary ka MCA ba kiwe kalong paket jingmot chibon ba ka dorbar shnong kala ai jinggershan daga ba penyo ya ka jaka ka balong kerpang banyak penmiang jihi kai ki redon sap ele kai cricket lapan benaru ba an pedang ye ki jinon kam pher kum ka swimming pool southly ki jaka ball bat ki kamra bu tiar jong ina ile kai lakmi rinti ba ya ka kam an sala ban pendem ha unai lon men ta usnem u secretary ke MCA ula ai kubli sngu ye baro ka jingershan bala yo na ka liang jong ka sarkar ka BCCI MCA RBDCA ka dorbar shnong lom dat khla bat kiwe ban punur long ya ka jingthmu ka bakar pang kari ko khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong kaladan ke jingthmu jong ki runar ban lute na ka State Bank jong ka India SBI Umyam branch hakathan ICAR Haribhoi district hendai kim shimla la ban pen pura ya ka te ka kam sneo katkum ka khubor bala yo lum ki runar ki bamla ban ithu ki lashim ka bui ka jingdum jong ka met bat ki la yo ban rong ha ka te ka bank kinong lute ki la la ban pen pat ya ki nar ki baka ha ka benta basadin hendrai kim shimla la ban liet ya ka jaka bu pisa bat ki la hab ban pet no klem da yo la lap ya kini hedin kinong tre jong ka te ka bank ki la poi sha ka jaka tre min step ba ki la pentip ya ka jingja mar shaki pulit ka umyam ki officer jong ka crime branch kila wan branch ka te jaka bat menta ki dang penlong ya ka jing tok kit penya ban lap iki brio ki baiden kti ha ka te kam sneo ha sikim na ka jing sukhya halor ki jing ear ki bami bonsin na ka daw jong ki jing tuwa khandaw nga ka por liur ka ba jur house lam utusharji nikhare ubade u shongkno jong ka district disaster management authority DDMA Gangtok district ula khot penjari ka kendon an ka balai pho jong ka disaster management act arajar san ka ban trekam na du ka shitri ujliu hadu ka lai pho trek unailor arajar alpusaw ha ka bala manating e ba ambet man tre ki kamti khindo ha ke te ka por ka jing thumu ka ba kong san ni ka ba pentri kam ka te ka an ka long banya da ya ki jing don jing em badan bu e ka jing sngo shngan ha ki jaka ki be shongs ir na ka jing tuwa khindo Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ulapan pau ya kajing sngo si ka bakraw halor kajing yap ka bakindit kansan jong Presiden ke Iran u Dr. Said Ibrahim Raisi haka kerwa khubor jong uharan san ka social media o Modi ulo ong ba ka jingol senyang jong Presiden ke Iran ban penklanyi ka jing de hepring ke India ba ke Iran kan nong ka bansa kan mau haka history ulo omru ba ke India ka yang ringkat ba ke Iran haka ni ka por jing kathang mensim haka joka por menteri kambari ka sarkar India Dr. S. Jaishankar ulapan pau ka jing susi halor ka jingyap ka ba khlampoi perkhat jong Presiden ke Iran u Dr. Ibrahim Raisi ringkat ba menteri bari ke Iran u Hussein Amir Abdullahian haka jing bathai jong ka ling sunrit haka ba maki kila shong haka kerwa sngolem jong u Dr. Jaishankar ulong ba ula sngo kendit hadu kata-kata bani opdiang ni ketika khobor ka basngosi halor ketika jingja ula pen kenmau ki por bu ye kendo bat ki bani kren ki kam ki pher berkasin ka bakhadu bu ye kendo ki tiki arur ki nuilam ke Iran kedai hau benai kelalingkot mentahi usnem ki bor bade kimi eka Manas National Park ki pentip ba an khang shwa shipor ya ka jing kenting lenginda bat ka shong hati ha ka tiga khlau na do ka arpho trik ujemang tat hadu ban pen benada ka moi pan wala kata ka jing penya ka jeep safari kandang beteng hadu ka santrik ujliu katu kani ka khubor ka lakut baklawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabji ginyas no ba ka station na ka banta ka khubor ka ktin hindi ban penbut da ka khubor phareng ka por phra ka sanmin kani ka dei ka Akashvani Shillong so bhavan amantai ki khubor na Delhi